Kani kalong kemia kadai kakong Refika Becky Pedia. Kabasyong basa halai mer shiteng ha apa shelong. Kadi kalong kemia kabalapau ha kajingya koap mare athong ha kajingya koap balatip kum ka marathon bat ka ultra marathon. Kawan na kalong yeng ha kababon ni gidkhot kidai kabajumlian ha kani kajuk kajingila akai. Bat ke bakit kya bha ya kajingkot jengkya. Duk dong kena ngayale sport sih mare ngale basketball ngalong aktif hina duk dong kena ja sausna binta bangala mare ningkong ngamare iki 10 km hadin pat de la ada 10 km ngaso ngala ban mare shu de ngasdang ya ka half marathon kata di 21 km de ngali participate ke lengkari India de hadin kata pat de ngasdang ya ka full marathon kata di 42 km Ti ngala ale bon ki full marathons ti ngas ngoba ngadi ben challenge show ile de ti ngas dang no de ki ultra running ken na family ki support dot hima ti ihin men because ile de ru I travel si idon dak association la jong ti wet ai don kam I te I bet ka tips yana Kum kalong kemia kabaji sultanat Malaysia bentah ha kajingya koap marathon. Kalau julai isim bentaru ha kibabon kajingya koap kum ha kajing mare na Shillong sha Guwahati balakershan dak tenat income tax. Kabalong shibenta kajingelap clean money haga senam arhajar kapra. Haga Tata Mumbai Marathon, haga Jingakop Full Marathon, kalawan Basau, haga Kargil International Marathon kaba arpuwe kilometer ke Jingjengai, kalawan Banengkong, haga Kardungla Challenge ke Jingjengai kaba Hinyopuar kilometer, kalawan Baar, haga Bangalore Ultra haga Jingjengai kaba Sanpo kilometer, kalawan Basan, Bat Dangshan haka Toughman Snow Ultra haka Jingjengai kaba Prapo kilometer kabalalong Hamanali kalawan haka Kerdan Baar hadir mengal pendap ya kejing mare kaba Katway Kenta Sanpo minute Sanpusan second Nado minta sausam te labon haki competitions the first full marathon kadai ha Tata Mumbai Marathon the ha Kolkata Delhi Jaipur the bona ki half marathons ngale ha Kolkata ha Guwahati and ngale ultra running ha Kargil and ngale ultra running ha Kardungla last year banga 1 second international and ngalong ruka first Indian woman bamare yaka Kargil marathon te yaka Kardungla 72 but back to back yaka Ladakh marathon yaka Ladakh full marathon ngatrain hindale de te kidon hi banga chupet ha YouTube ne kidon ki parlok ne ki trainers ki nong mare ki bana shabar kunto ki ai ka tips tengah shet ngatrain hindale de running te bon ngatrain hi te wat ai ngashet train ha po synergy gym te ai khoble ki trainers janga baro balayarap nga shibon ha ka functional training ka strength training bangale bat ki and ki support yang wholeheartedly te nga ai khoble ningkong ai yaki bakilayarap shibon yang Omla banlen Bagajala jungi kadan bon ki rang bat ki thedon sap ki bakum kani kalong kemia. La kalong ha kanu kanu kejingila kai. Ki ba kajing syampang bat kajing tebet ukadon yaki. Hendrai ha ka bukut hi kajing lut jing sap bane isyam batas kajing ko bahe kilong ki ding pengkiang bat bon kasap jongki kasak no tang haki. Naka government tengah empat jiwa support EA, te mostly kadeka support na lade, but naki well wishes lajong. Kajing lut te fitip hiba asisin balami nasional lajong te kajing lut kalong takilak because ke registration lut jong kini ki ultra marathon sekarang bah. Kidon ki ba 50,000, kidon ki ba 1 lakh. Nang tading ilet li ki high altitude ni don ban hab don kan ban acclimatizing hab like te Yoshua na shi ban Yoshua ban train in high altitude. Tingi hab sa hab hotel and all te karam ba fi like ni hab lut bet ki lai ki saulak one trip. Ngala approach sen ye ba paidam sports minister ti yong in sayarap ti tong ba i yong e ka phone number ti iklam phone show
Ti hadin kata nga solong demotivate bangan let shilet ru because as a runner in India ngi don tang kenjat ngut ki ultra runners, and ultra running kam de ka easy job. It's you need you don kam ka dedication ka ba palat ka training ru ka ba hap le ASEAN license shis ngi ban fifin mahap mare de ki phau kan ta teng khat ar phau kan ta teng khat san kan ta te ka long dang hap let chilet ka government ngahap ban pelut ka por ngahap up ya ki te long ka kta no ka training janga te ba te ngakan men bakin kin yar hap ya nga ka we ka site Kiweki state kata ngalamare almost all over India te nga ki ha India yang ki itholut hi as a runner te an ngalayo support tang nabar ki associations ki Reliance company and ngayo support tang ni ki Briu Shabar because kata ngalamare ru kum ki marathon sha Jaipur ki Amritsar marathon ki Kargil marathon bon ki support but ki Briu yang nabar. I feel great and I feel awesome. And I want to thank the organizers and all my well wishers at home, and Toughman, of course, good support, and very well organized, I must say. And I will come back for Toughman again, so it will be Toughman Shimla this time. Kum kalong kumia kadang kejing sengop tanat ban pau hakani kejing il akai. Bat kakong Refika Becky Pede menta kadang treshitom ban kilan met. Ban pen kreat na kabenta ban Asian benta saha ki weipat ki jing yakop. Ultra marathon ki long ki ngong kum onga ki don ki duna ki kentei because kane kade it's a very high intensity sports that you don't come ka dedication mdei tang physically you don't come mentally te ban pen krea ikini ki run through ki shimpo de ki benai te ani ha ban train but step but mate tang khat min singi ru te nga tharai as a woman te nga tharai for now te ki ultra runners te ki biang hina na Shillong. Minta khat khandai tering ngalong ambassador haka Amritsar marathon dap kumto ngan haka haume dang ayo support na ka government or any kind of support dengan participate haka Everest marathon, that is a 60 kilometers to the base camp. Nang to ngan wan ngan let yaka Kargil 100 kilometers. Nang to ngan let biang yaka Kardungla 72 but yaka la ultra ka ba 222 kilometers. Nga angnot bangan participate ki international events tangba ha India ru ki don ki runs ki ba best bha because geographically India is a very rich country kum ki Himalayas ki don not hapo India ti nga tharai nga dei ban tebet shwa hari la jong shwa bangan let shari phareng.